ki para bangij be jong balang Presbyterian Mauro ki para bangij be ki bani ki pat ki balang ki bala ban don ringkat bat ngi kan ki jinga seng bat ki perlo ki be ki bala ban ya don bentalang bat ngi ha kan ki jinga seng ka ba longling ba jong ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro ngi ai khublei api baro ha ka kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong pen jongi u Jesus Christ to ble don ringkat bat ngi ha kan ki jinga seng ngine pendem akhmat jong ublei haga jing duai a ublei ubau khpau jong yu bahabeneng ngi aingu yeme nakabenta kani ka por ka ba me aingi bangila bani kendu langkum ne hakani ka yeng mani bat link ba ka YouTube channel jong ka balang ban mani ban syakri ban pendon buram ya ka kerteng ka ba khuj ka jong me ngi kerpat ba men don rengkat bat ngi bat ba men yalam me ngi ya ki benta baro jong ka jing syakri ya kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ka jong utrai bad unong penem jangi u Jesus Christ. Amen. Ngini ya syakri ya ublay da kabangiar ruay lang ka jing ruay ka ba arspa san pohon riyo. Jisu long ulok ba koridor, siya Jisu ngayay pay, ngalasuk banyo lambaro, siya ublay ha jing duway, ka jing ruay ka ba arspa san pohon riyo. Jisu long ba koridor, siya Jisu ngayay pay, ngalasong banyo lambaro, siya ublay hajeng duway. Jeng sokan nungi juduno kan nungi susaku slay namar bangem treban walam lun suplay hajeng duway Chu shambon ki jing jen jar ki jing ten ju ban kuslai men tang ashem lan ban yolan sha ublengan len duwai hengen shem long ban shanya bas lem yang iklem wai Jisu try u itu yanga ban sha ungan len duwai ngalatlon ban kya ka jengken bun sin ya ka pom ngabran tang hu Jisu long ba koridor ngan bran lun ha jeng duwai Leki long jong me ki kela ya tu blai da duwai hakik sang ti klan un kersang yang ibaro klem dawai Ka jing pule naga ktien ka jong blay ka long naga gospel u Yohanes ka lenong ka bakandai ki tukot iway hado khat ar ka ktien ka jong blay ka ba ongkum ne ti haba udang yat artat uleyo iyo bre ubamat la na mendang kha ki senran jong uti kile kili o ki ong ko kenrat u ei balale pop une ne ki kme ki pa jong o balak hamat la ye o
u Jisu ule tho uni shim la le pop lumni ki kme ki pa jong u Henry ba anyo pen pau ye gi jingle jong u blai ha o ka dei nga ban trei ye kita gi jing trei jong u tau wala pha nga kat ba kadang don ke sngi ka miet ke ja ndakum ta don ubala ban trei kat ba nga don ka perthei nga long ka jing shai ya ka perthei ndau la kren ye kini ki e ru ula bia hakendo barula tau ye isbo kendo dakata ka umbia barula ta ye tai isbo kendo hakikmat jong bamatla barula ong ha u tu khelet bata hakapungsum silawam kabalong habalabatai balapha namar kata ula letno barula bata barula one part uda pet namar kata ki para marjan bat kita ki balala itu ye umensua bat ula julong uba matla kilaya ong uni umlong uta uba syong bat uba jukrong kiwei pat kilaya ong ulong uni ken kiwei pat de ulong seriem ya u te ula ong manga ken anda kumta kilay keli ya kumno la penpet yagi khmat jong me te ula thu bat ula ong ubriu ya balakot Jisu ula tau ya isbo kendo barula ta ya kikmat jonga barula ong hanga to khilet bataru hakapungsum silawam kumta habangalalet bat ngala bata ngala pet kikmat enda kumta kile kli hangno udon ule thu ngamtip to bleun kurkhu ya ka jing puli bat ka jing shashkor ka jongi ya ka tien ka bakhot ka jong tungin ya pendam ha jing duai au blei ubau pau jongi bahabeneng ngiai ngu yame nagabenta ka ni ka por ka bamela aingi bangila ban mani ban syakri ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhot ka jongme ngiai ngu bamela don rengkat bat ngi ka ni ka jing seng ka jongi ban ngi kerpat bamen yai don rengkat ru bat ki bentai ki badang sa Giduay nagabentai pastori jangi, i Reverend Lamku Parleng Skor, iban sa ay ka khubor ka khtian ka baim ka jang me, ba inyo mat ya ka jing pansle ka jang mensim bakhot, haba ikren yangi ki batngan bat ki basliang, ban yo sngoy ka khtian ka baim ka jang me, giduay ru nagabenta baro kinong yeshim benta, hakini ka jing seng ka jangi, bat ki bayarap ru ban panpoy, ya ka ni ka jing seng, lingba kini ki kor ki bor jang ka juk ka bamenta, siya ki yeng jang ki parabanget, bat siya ki yeng jang ki parlok ngi duai ngi kerpat bemen kerkhu ko trai ya ka balang presbyterian mauro ka jangi hapadeng kini ki sngi ki ba bat ki ba shitom bamba mehi ko trai men kerkhu ki long yeng ki long sem ki jangi ngi duai ngi kerpat bemen ai ngi ka jingkot jingkhia jingklan ngi duai na ka banta ki ba pang ki ba shitom ko trai bemen isen ei ki men pen khia ei ki ko trai ki bon ki para bangai ki badana ki jaka sumar menta lani ki basha sumar hayeng to pet isnei se iki ko trai bato ai ki jimpen khia jong me halo jong ki ngi duairu nagabenta ki kam jong ka balang ki bangi day ban pendep what happening kanika jing pakhang ya ka snong ka thau bat ka jing bamla bani kendu lang to isen ei ngi ko trai kan rat bangi nang la ban beteng ya ka jing shakri ya me ngi duairu nagabenta ki long yeng long sem ki jong ko trai dap mame iki jing don kam ki jangi bersama me ngi ko trai hapdeng ka kim khat ka bangi kendu menta ngi duai ko trai kan rat bangi nang roy ka jing long mensim bagani ka jing pakhang ya ka snong kanum long ka jing pakhang ya ka jing shakri ka jangi ki yengi sem ki jangi penban kan long ka jing rem bangi nang la ban shakri ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhot ka jangme don rengkat ko trai bat ka snong mauro ka jangi don rengkat bagari khasi jantia ba e jangi bat ka jilla megalaya bat kari India ba yar ka jangi bat ka perthei barok ko ko trai ngi duai ka jing penkhia ka jangme na ka ni ka jing shitam ka balasar keleng ka ni ka perthei bangin yo mat e ka bor ka jing penkhia ka jangme to shimti ngi ko trai badi ki benta barok ki badang sa ha ka ni ka jing shakri ka jangi me to ma ngi ko trai ki pop ki palat ki rengkang ji bobon bato panthamai ki jing ki jangi bagin long ki jing ki ba pediang na khamat jang me yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jang utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ amen.
Para bangit biin ni sngokumen sibon bangila banyo pat yagani kalat sesisin banesem bat pi lingba gani ke YouTube channel jong kabalang. Yang kublai pi haga keteng ka im ka badan bor ka jong utrai bau nong pat im jungi Yesus Kristus. Hagani ka por kidon kini ki jing penbana. Namar ba kini ka lockdown kadang teng kumni bat ngim bat tip hadu lano kan kut kum kabalang ngila pen krek biang ye kitu ki program penlong jingi seng hagi yeng kisem bat ngi penpau ke jing sngongu ye pi ki para bangit baro ba pilai sim benta bha haga ba penlong ye ki jingi seng hagi yeng kisem kumto kumba ngila pen krek ban ngi kirmen ba pinjai peteng ban yai penlong ya kini ki jingi seng kumto kat kum ke program ke balasna hadu ke life way terik mentau benai ki jingi seng kini gede ke singu try arpu sau terik ubnai me kumto ngila yo ye ke jingi seng khna menne ha kapor sipo jim step ban mentah pat gede ke jingi seng lang jong kabalang kabangi wan sepi lingba kini ke channel ha kini kapor ni yo ye ke jingi seng ha ka bai we ni ki pastor jong kabalang presbyterian pokse I pastor lam ku parling score in ay ga khubor na kaktin ga jong oblay. Hagani ka tiyo ka banwan life way terik ubnay me nyen yo biang ye ki jingeseng. Kaway hakapor katway bi jim step om shu shibaji namar bagade ke Pentecost Sunday ni kwa ban yo no ye ki jingeseng hakapor katway bi jim step. Hagaba itemen besan BC light plang. Ibalong itemen besan jong kabalang Presbyterian maukar. Ibasong basa hi hangni hasnong mauro jongi. Ila kubur ban ay ke kubur na kaktin ke jong ublay. Baringinget skemba kanlong ke jingker ku bagan zaman siyam yingi kum kabalang. Hagapor jan miet pan. Hagatay ke life way terik ubnay me. Nginyo ya ke jinge seng ha ke jinge lam ke jinge seng kan thei ha ka bai we ni ki long kmi jong ka balang imesis e mauri in sam ya ke khubor na ke tien ke jong oblay ha ke ni ke por nginyo sngo no ya ke khubor na ke tien ke jong oblay na I reverend lam ku par ling score ngi dwai ba oblay ni snei ban ker khu ya pi pastor ban ngi dwai ru ba oblay un ker khu yengi halaki jong ki yeng ki sem habangi singap bat sha skor yang kani ko khubor hagni ko por ngin yo ya ko khubor nai pastor ling skor kajing kuble pi barolang ki parami ba iet jong kabalang Presbyterian mauro bari piki wer ki parabang iba ied na kiwe ki balang bari piki parlok ki parajor ki ba ngialong hi shipara how Jesus Christ ngashemin ka kabu ban ai kuble pi baro lang hakakarteng ka batyang tam ka badan bortam ka jono pnim jungi u Jesus Christ. Pan ngayang kumne nega klep mat. Daga manseng basok kamen Baban aingu yo blay. Wala pan lai nga kumne kum syakri berit jong oblay. Bani hapreng jong pi. Bab ni sam ni kubo na kating jong oblay hi lingba. Kaning YouTube channel jong kabalang Presbyterian mauro tika bentah na kaktian ka jong oblay ya ka bangalabu nongrim na kabantang na Jesus lang hakan ni ka klip mat kadena ka tu ka bentah haka bay pastor la shim ya ka jing polis dang badway menne haka pasdang kito ki bentah na gospel jong Yohanes kelanong ka bakhandai kita khat ka peningkong hado ka pa khat ar
ya kabangan pulis show ni klip mat kenang ba shim ya kopor bang ai kerteng ni khubor ko jonga ni klip mat ujisu ka jing shai maranong penkhia jong ka perthai ujisu bolong ka jing shai maranong penkhia jong ka ni ka perthai tiladang ipe ini kibanta na ketien ka jong oble ngilaban i yang ka benta ka balaja arja snam menshwa men bau jisu ula penkhia yan ubre wapang ubalakha matla uba shangkrong harut kapung sum silawom markani kapung sum silawom kadon shikipang shathie janganong ba Jerusalem markini ki nong tho ki ong bakani ka jingja kalaja ha Jerusalem hi marshudap ka jing khawai niam jong ki yeng jan jong ki jiu ha shabu jisu on min nang ta mar bon nek pachiwe ki kam jing pendap ka jong u ha ka to kapor tikhnam ngene song thu yani ka khubor lingba kani ka ketien ka jong blai ngako ini pe jing lai tili ki mat jong jing puson lang hakane kapor to ka mat ka bening kong kitu ki dekat ka bening kong ka baar mat ka balai ko ongum ni kam dei ka pop handre na ka benta ka kamba ublei tiladang ipe jang ka benta ngilaban i hang ni bakat bau jisu bat ki sanran ke jong u kitang yat kumta haru jeng ka pung sum silawom ki sanran ki jong jisu kilayu i yaune wapang matla hangta maraba kila pej yaune upashong krong hangta kila persang ban keli jing keli yau jisu kay kata kadaw yak bala penlong yu baon matla ki khmat ke jong u bakil ong yu jisu hato kadi ka pop ke jong u ne kata ka pop hiar pateng nakikimik pa ke jong u bala penlong yu baon matla hang ni kadi ka benta ka bakham sengusi ngalaban ong bakin kisanran ke jong jisu hakajaka bakin pej uni ubriu daki khmat songosan ai handai panban kila pej u daki khmat bishar balarangi puli ha ka bible ki ju kilong bha ki balaban bat ik an gu hukum ka jong ublei handai ki bat kita ki hukum jong ublei tang ki jing baj perkhat ki jong ki oma ka do not bat ka jing sta jing shampang ya ba ublei ukwa eki markini ki ju kilong ki ba nget biet bha kilong superstitious bha balang pulih ki bon banta jong ka ketien ka jong ublei ya ki brio ki ba deko ki brio ki ba matla ki brio ba pang nyang thole ki brio brang jing pang mi snam la khenye ki kum kita ki bam khoj bala shimru ki begilong kita social outcast ha bagi ben min ni kisam ke jongki nak imlang salang bat sa marwe shabar jong kasnong kathau hendeng ipat hang ni bau jisu shimla priya ke ek wa kisanran kila songtho bakila batai shaphang kan ke jingpang jong une u nongkrong u balakha matla jisu ula ong shaki une shim la le pop lemne ki megi kpa jong u handre banyo pan papat ya ki jingle ki jong ublei ngi i hang ne bo jisu ula pej shone ubreu dakita ki khmat sngo sen e moro kwa banyarap yu
Kumakani ka apot ka jong u ya bawa mat lingba kani ka jingpang jisitom ka jong u. Kani ka jing sisha jong ka perthei. Mangiru hi nyelong kita ki bengit biet man ka sngi bal man ka por. Nyelong superstitious hak ki baja hak jim ka jongi man ka sngi. Bun sien ngipet dikita ki khamat man bishar iwe ya iwe. Bat kumne kani ka klemat ka pamanta. Lingba kani ka klam ya ka bang ya mat hak ni ka perthei. Kidan shibun ba persang ban batai. Hak ka bagi ong ba hak ni ka klam ka perthei kan sawai no. Kidan ka batai ki ong baka de ka jing bishar ka jong ule. Ka de ka pop hi jong ki breu. Ka bala penlong bakan wan kani ka klam hak ka perthei barok we. Hari kani pat kalong ke jing shisha. Babaro hi ki breu ni ka sla perthei. Ngiamat lang ya kani ke jing shitom lingba kani ka klam. Ki ba pop ruhi ki mat. Badi ngiru ki balangej hau Jesus Christ. Ngiru ngiasha shitom hi lingba kani ka klam jong ka perthei. Palarangi puli ya ka history jong ka perthei. Hakini ki post nam ki spas nam ki balalej no. Ki bakum kini ki judge klam ki lawan bat ki lalej. Mengilawan ong bakani ka klam kawan menta. Kenang ba ninyu i ya kata ka jing shisha. Bakani ka perthei ka long ka bala hap no. Ka perthei ka bamdan jingkermen. Hak ba mangi kum ka perthei. Ni depan pai shau Jesus Christ pat ubalong ka jingkermen nak menta jonga maka jongpi. Barang marta tien ba andala kut kani ka klam. Ya ka ba mangi ngitang yai duai menta. Barang jinge ka baskem. Bandala kut kini ki eke baro. Ini i ya tak kamba ka jong blay. Kata ka burang ka jong ui ka bon sepen pau na menta jongi kum ki banget. Bat kum ka perthei hi baro kowe. To kamat ka baar. Kitu kita khat saw ado hinyo. Ka baong. Ka jing pen khia da ka jing kta. Ka jing pen khia da ka jing kta. Tingi hang ne hadien bau jisu. Ula pen kre yalade. Haswa on pen khia yaune ubalakha matla. Ula ong kini ki kentien. Kadaya nga ban trei ya kata ka jing trei. Jong uta pala pha ya nga. Kat ba kadang don kesngi. Kamit kanja anda kumta umdon ubala bantre. Kat bang rang don hak perthei ngalong ka jing shai ya ka perthei. Ngi hang ne bo jisu kran ya kata ka jing kerki jong ko kam ka jong u. Ya ka ba ong ha bantre wut namak la de ka ka por yo jisu. Buhab de ban ya ta kalenti jong jing sha shitam kalenti ban syayap halor ka dengkna. Balangi pule khendiat ini ki benta ki basyadien. Hak gospel jong Yohanes kalnong ka bapra ka khot ka bakhat ar. Ujisu orang sudap ban batai ban hikai yakiwe. Bamau ulong kata ka jingshai jong ka perthei. Markhane ka benta pat ulashim ini kabu manle ta ka kam kabalong kata ka practical haka baka ka bau jisu ulatmu banle ka manlong nam ta ka buram ka jong ublei dia pang ekran chapang ujisu ubalong ka jingshai jong ka perthei ngimla ban len magidan kam yo jisu ngi man ka perthei manta ka badap ta ka jingdum pada kajing itriam kebabun sertap badam ta jonga jongpi bakum keperthehi borok kawe ngidan kam yo jisu opan long kata kajing shai hapadeng kan kajing dum yak ba mengi nyamat kaleng saudong jong keperthei ting i hang ni hakan ni ka klip mat kabarong kajing pen khya ka jong jisu yaw ne ubalakha matla ka Bible ke yathu hang ni bau Jisu ulabia
hakendo. Ula thau yatai sebo kendo dakata ku umbia. Bola shim yaita ijing kle. Bola ta hakini ki khamat jong ne bomatla. Marhadim belada banta yakane kajing shna kajong jisu. Ula ongpat yaune balakha matla. Kelet bata bat one pai bat ting ihang ni akan kabanta kalong kabanta kaba compare hagi gospels laring ipe jiba buan banta hagi gospels si ujisu menbau penkia yaki brio ula hukum bat kumta katu kajingpang kala jamno dekani klemat pat kala pelong ujisu baun le hakabau lashna yakan kenja dawai dak umbia ka jong u bar khandau yak bam u ula khle lang baru lata hakikmat jong umne uba lamat la bar ki babun ki keli yakani ka benta balai bau jisu shim la shu hukum bau jamno hanre ula daipat banda shna yakani ka dawai batta hakikmat jong ne uba la shitam bagi laban ong kumnihi takabasay. Bau Jisu ukwa ban kata taka personal touch kata jing kata kum uparlok yono ubrio ubalasya iben. Ban ngangai pagan jing kata ka jong Jisu kabalong personal hi kani kala pentingan yu bakal penkhia yu lingba kani ka jing pang jistom ka jong u. Ban i kani ka bentah nak ketien ke jong boleh. Uni bapang matla. Ulah syukur ngo be jak ke bau Jisu. Ulah batai u. Hadirin ba u Jisu ada banta ya ini ikenja dawai khmat ke jong u. U Jisu ulah ong u khilet ban bata bat sawan pai. Barang kata ke jing ko ngo ke jong u. Rengkat pan ke jinget ya bau don hab Jisu Kristus. Kapan kiai u nak dia jengpang jistom ke jong u. Tu kamat kabalai, bar kabakhat do. Kita khat, kabapra do, kabakhat ar, kabaong, kajing pen kia, kajing pen thamai, bat kajing sakhi. Kajing pen kia, kajing pen thamai, bat kajing sakhi. Tiladang ipe yang kabanta kabakhat do ngiu ihang ni. Bahadian bau ni ulayo kajing penkia kabasisha kabapura na Jisu Kristus une ulalong kata sakhi nak banta kiwai pat ulalong ukanja sakhi ujong Jisu Kristus nak banta ki kimi ki kapa gajong u ki paramarjan gajong u ki Farisi ki bedan lang katu kopor begitu kiwai pat ki patba ki bedan lang hangta barkan kejeng penkia ka bau Jisu ula penja hakan ki klepmat kala penlengo kala pen syayong ik babon hangta hakapa para makihi kile-kili manunu brio hatum deu tu ubla shongkrong dagi pau tili ki sedam hakatu kajaka don dagi babatai ki ong umdai mau ya le se udai da wai pat ubrio ubashlong seriem bat u hanai ni ubrio ubale ojeng penkia hang ni umne belapang matla nado mendangkha eng scam barul ong ngadai mangaken ngarung am tip kumno kalaja dengan tip pat yakawe ba uri ubrio bekerteng Jisu ula ubala penkia yang nakani kajing pang jisitom kajonga Bangi hang dia akan bekut jangan dia jatuh kena. Kalau besau tenat bah. Kadang kata ka jing penkut. Hakapa uni ubrio. Ubala shitam bun teli kisnam. Uli jing penkia ka basisha. Ka jing penkia ka bapura na Jisu Kristus. Baru lalong utau sakhi pat nak banta kiwai pat. Bada manta jongiru ubale ukhot ingi hakane ka khlemat yole se manga ban ma phiru labun bun tili kisna ma ka jingem ka jongi
Nghe đang cái jing dom jong cái jing im. Nghe im cái jing do jing kerman jong cái jing im. Bạn nghe mi don jing kerman shu ya ka manta bat ya ka balasai. Ada bleu khat pat yang ba de phi. Bangin do jing kerman. Baladang empat pediang yo Jisu menong pendim ujongi. Ngin pai shin of Jisu. Balaban sait balaban mabi ki pop ke jongi. Balaban air ingi ya ka jing im bam cukut. Mereka kata bentah ke belong ke jing syahi jaga jing im ya ba mengi. Ngia kwa halaka sngi bat halaka por. Tinam ta jongi ki belaong ba mengi mengilayo kita jing syai ke basisha ke jong u Jisu Kris. Ukwa pat ingi menginlong sakhi syak perthai. Menginit syak perthai. Menginum eklet lang. Nginum compromise bakan ke perthai andre. Ngin long kita ki belapen kerpang yala dia. Hak penginit syak perthai. Ngin pensyai pat hini ke jengdom ke bakir saudang yangi. Medoble khot yangi hakane ke klet mat. Mengini syanya. Ini up kermen hau Jisu Kris. Hakana ke bentai ke mengi nyamat mentah. Kumpa mengi nyelai adwai. Nganget. Bahkan ke kelam kan sekut no. Kapolong ke jengdom na mentah ke pertehi borok kowe. Ban nganget scam. Bah kowe ke sengi. Ke jengsyai ke jong belai kan sawan ke pertehi. Bangin si ipat. Ya kata ke ai ke bau belai. Un pen thamai. On resto bang tak ek ba mengi nya terang ban mengi nya angnut blen kurku uni rap ngi iwei lengba ani kiting ba em bron bor ko jong u na ka benta ka buram ko jong bele amen ina pashu bele ka jing duai ko khpa jungi u ba hapneng nya ngo em ko tra ba me mala kren ngi baro lang le ma khatien ka jong ma tu isne bame men kurku men pandai nu sumbai badon bor ba kra bor jong khatien ba im ka jong ma ku mangi flash me mangi im hakan ka perthai ka badum ka perthai ka bamdan jing kermen ringi dwai ba ka jing kermen ka jong kan wan hapo jungi baro lang ko try nam da jungi shimat lam king kesam ka jongi ka perthai por akowe mangi dwai ba men long ka jing shai ka jongi mem long ka jing pakhya ka jongi Hamane ke sengi kipor jaga jim ke jongi men kurkhuru ingi badan pelang kita syakri sakhi ke jong me nang ne mat syakmat naman ngi pa na kerteng ke jonok pnem jingi u Jisu Kris amen Ngi penpau ke Jisu ngo yai pastori jongi i Reverend Lamku Parlang Skor i bala ai ke to khubora pedeng jongi syapang ke jingpen khia yau tu breu bala khamat la tu bleun kur khuyengi lingba ke ni ke khubor ka bakordor ke jongi pastor i jongi i pastor Lamku Parlang Skor i dei i pastor jong balang Presbyterian Pokse nrei tang menitip lang ki para bangit bait bat ki parlok bait i syong isa ha ke ni ke snong mauro ke jongi Ublew nang kerku kerhai pi pastor haga jing syakri ke jong pi ya ka kam ke jong u ngila poi sya ka benta ka ba wai jong ni ke jing seng ke jongi bat ngini ruai ke jing ruai sanspa sanpu sao bar hadien ke ni ke jing ruai nga kerpat ya itemen besan jongi itemen besan ewan swet ba in sngo bhaban sa pelat yengi da ke jing kerku pen wai unong pen khya ba kraula shem u Jisu u ba sngo lem Tien pentingan ukren yu nong pang tos ngap kasuru Jisu ke jingruai san spa san pusau. Unong penkia bakrau lashem u Jisu upasnolem din pentien ukren yu nong pang tus ngam kasur u Jisu Sor batiang jing wai angel
Kerteng kor tam ha perteng Jeng vai bang Vampan jusmo Jisu ba i Jisu Ki pom baro un mam lun par Dus ngam tin spun u Jisu Jeng dom baka kan pernaik dar pen song habu rom chong u sorbat yang jeng vai angel kerteng kor tam ha perteng jeng vai bang bampan jus ngô Jisu ba i Jisu Jeng pang men sim Jeng pang bampong Ken shem jeng kon hu Jisu Jeng shi tomper Thầy haru kom Ken her ha kerteng Jisu Sorbat yang jeng vai angel Kerteng kor tam ha perteng Jeng vai bang bampan jus ngô Jisu ba i Jisu Men sim ban hoa Jeng hun kan shem ha kerteng it u Jisu Jeng dom baka un o barben ken pralun par hu Jisu Sorbat yang jeng vai angel Kerteng kor tam ha perteng Jeng vai bang bampan jus ngô Jisu ba i Jisu Do wan kulon Song sahang ni ya ro kerteng u Jisu Ka jeng khot in Wat nyo tha la Dus ngam ban van kloi sha Sorbat yang jeng vai angel Kerteng kor tam ha perteng Jeng vai bang bampan jus ngô Jisu ba i Jisu Andangin poi hap neng lawe Ngin yo iya lu Jisu Sao dong ka ken ya rong im seng Ka kerteng it Jisu Sorbat yang jeng vai angel Kerteng kor tam ha perteng Jeng vai bang bampan jus ngô Jisu ba i Jisu Kajingu, kajingero, bat kaburam ni Ashami a ublay. Namar minang pela ingi kukunrat, bangin yo ban syakri, ban pendan buram, bat ban sngap,
ia kaktin ka beem ka jame wat hapring kini kisngi ki bae ki bangi kendo ngi ai ngur imi ko kenrat na marketing ka technology ka ba me ai hangi bat baling ba ka YouTube channel jong ka balang ngi layo ban pon poi ya ki kaktin ka beem ka jame sige ying kisem je ki parbangai lambar ki pat lingba u shakri jangme kerku yu sembai kak tien blabet hen kapor lingba u shakri bakodor jangme ai kan yo jaka bat kalong ka jing kerku mensim ya baro ki bias ngo bat ngap ya kak tien ka beim ka jangme kerku kerpang yu shakri jangme i pastor elding skor i plan ra in ka kubor ka bakrau hapling jangi kerkuru yu trai ya ikin kurat ya ka jinglang mensim bakan jablay ka jay baban ai ha i ka jing start ka jing syampang bakan jablay baila banya na kabor syakabor ai ur ko trai ya ka jing kot ka jing kya khnang bila ban syakri ya me hakipor baro sngoy ni hakerteng jisu ngidwai bat ngipan bat hakabawai no jong kini kejing syakri jengi hana kapor pelat atrayangi da kejing kerku ki bakan saitam ki jangme da ka airu kejing ai berap yang Jesus Christ ubalong dong penim dong siu spa ujongi kejing ba jeng blei pa na bam jukut syabam jukut lam bakajing slok ka pentiang ka pasat bor kejong mensim bakut kini lai kejing kerku hawai blei kin syong sa bat ngi kin syong sa bat ki par mengai ki long yilong sem ki jangi hoi ki juk ki jigar khu kin syong sa lem bat ki par mensim ki bakordor ki ba mat inu kyang jingpang haki ki sem ki jang ki bat ki jik hajing sumar bakin yo atrai ya ka jik pen khya na ka khat ka jing snake ki jang me ki jo ki jigar khu kin long la berkat ru Baki riungai kiban hakleng saklat keperthai. Nadu mentah, sikibam jukut ru. Amen.